Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki MLA kaseng Kongres hapo ka jingilam u Dr. Mukul Sangma. Ubadai unongilam kaliang persya hapo kaying dorbar tawaan. Lasay kasngi ka arp sandarik unaiwing. Kinlet syago hati banlet ay kublay kado ya ka jingklatno utarun kogoy. Ubadai unongilam barang ba kaseng Kongres Asam. Ubalabat kasan sinem kanti kum menteri rang ba ka jela Asam. Ubalaklatno na kanya kapertay haka karta ka prap saus nem badai haka art fajarik mentau benai habe kran buat UMLA ka Kongres na mosnram ubadai ru no ektin jo ka Kongres Legislative Party ba HM sang pliang kelapan pau ba jingklat no utarun gogoy kelapan dunong ya ka sen Kongres hapo ka jela Asam barakat han chatai lamengi ulaya thu hasyawa ban pendep ya ka met jong utarun gogoy haka art fajarik mentau benai nai wing ki MLA ka sen Kongres kinlej benai koblai kado ya une urang ba lasai ka sngi art fajarik hago hati Boleh alam barat baca Kongres buat Asam turun ke Goy. Laksan mana? Di naklian tu kum pino alam Kongres tu naklian dan kecing. Dua jingkermel naklian kecing. Kejingklat jong uturun Gogoy. Ubalong Chief Minister Barim jong ke Asam. Kalalong kejing du ke Bakrau ya ke Parti Kongres ha ke North East Barokway. Day tang hapo Asam. Nrei kakta jur ya ke state Meghalaya ru kumjo uni urang ba ulalong uwei ubapau nakaliang ka party jungi hakat tahan lamingi jungi ulalong u chief minister kumbakhat sanstem hapo Asam bat hakipor ba ulong chief minister mau lawan rabon ki development ha ka Asam bat kumjo ulong kum uhmen rang ba ya kiwe ki state but hakju kopor ka Meghalaya ru kadang don hakjing sensar jong ka Kongres hak tu kopor kala wanra kajing ya janwa hapdeng kajing ya trailang jong utarun Gogoy bat ka sarkar Meghalaya da kajing klatno jong ni rang ba kala long shisha kajing du ka Bakrau tang ya ka Asam Andre ya ke North East Barokway ni solem ya kayeng kesem jong utarun Gogoy kamtam ya u Gorov Gogoy ubalong u MP ukon jong utarun Gogoy bat kumjo ni pensolem yang tak kayeng kesem jong u lasai kesngi nakaliang jongi u Dr. Mukul Sangma unyalam ya ka delegation jongi baro ki MLA bat ki leader jong ka Parti Kongres bangin lej ban le buram ya uni orang ba bangin lej ban bu sentiu khaddo ya uni orang ba kenang ba ini ayo bangin yoi khaddo ya uni orang ba kumalong menta ngipat don kanun ka khubor nomor ba ngidang don ha ka jingle so pendem buram shwa ya ka met ke badang sa jongu te ndala dep kita baro te lese ka high command ka AICC kan sepenbet ya ki kam ki badang sa apo Asam hoi u turun Gogoy udan ukhon senrang jongu u balong MP u kerteng u Gorov Gogoy Di ke election Asam long election sedang ajang. Atau ke jingklat no turun Gogoy kalau kuno raya ka Kongres buat Asam. Ka election Asam kan long house nem open wan arah jar phuwei te hoi kan don ka jing so thli ha ka bom don shu kat une urang ba ubalong kum ukpa ubalong kum men ya kinong yelam Kongres hapo Asam andre nginum du jingkermen namar ki paj ba ki ya ka Parti Kongres hapo Asam ban ngangit ki paj ba kin sayui ya uta uso ubat hiang ubat kidang up ban khen anda lajab ya kan ke election arhajar arpuai Ni ba diteng wala ka Asam kawan kas Kongres ame clear ko ban lang ka Kongres. Tiki ke jing i jopi to ga hamne di Kongres to jela ame clear kidan en ko jing sorit musim ada ka Kongres bila do no yu no dalam ka Kongres hapo Meghalaya ka teli kumbalong menta ngi baro ngi telilang bat ngin ya phai ya ka jing pen kre ya ka election jongi hu ar hajar pulai
kumangilong kumni te namar kata kadau ngimdan kano na ka jingdu musim la ka kongres kawan na kamwan ha ka sarkar po Assam kamdan kano ka jingta namar balay bangi kum ki MLA kongres ngidon khat khandai ngun ring ye telilang bat ngini khun kat bala bangi de bangin wanra ya ka sarkar ka bakho ka bat ka basngur namar balay kumalong menta ki pajba bon ki laphai syaka kongres baki smo shania ba de tang ka party kongres le se kabala ban wanra ya ka jing syakri ka bahok yang tau pajba ngala ju ya kendu teng ya turun gogoi haki jingelang ki bapher namar ngaru ngadlong hakto ka ju upor ngalong kom joint secretary jong chief minister te jong Dr. Mukul Sangma ngala ju board rengkat bat ku Dr. Mukul habang ngilej ya ki jingelang khamtam ki jingelang border ngilai yo ban ya don bentalang arsien te ngasyam ba ubriu ulong ubriu bajai ubriu ba syempang bat ubriu ba tip ma ya ki ain ki rule ki ba deban sanshar te namar kata ulong ubriu ubam bun ktien ri balong jai ba kata kadau ki pai ba jong ka Assam baro ki ej ba ya uni orang ba